Kini ketika season 2, jangka story ukun temen siam ke kami ke benta ke besan pesal. Ujak ulanya ya kali. Bandrung, ban lait secaka parking. Ki security card, kila pet cipang. Handrai hawa kila itu. Bad yo i badai ujak, dah keberan buram kila kongu. Kini ke hotel ke babes shisha. Ke director Zanel kelaong. Haba kila rung sepelau jangka hotel. Kala pet bad yo i. Bakata ke hotel kelong shisha ke ba ihun. Bad ke ba kering. Yaki kemat dan pet. Keklem poi perkat baka director Ayana kan khot yaka shikum kata kacaka kabarem dor bat kaba itenan kata ka hotel tharai kanam dei shu tangka 5-star hotel la ban ong baka dei 7-star hotel hoon kadai ka bapiong kikmat chong ka director Ayana kidap da kacingkemen hadien ba ujak ula da penyang bahai ka kali kilami bat kila lech ka restoran kabaran hakata ka hotel ka director Ayana kalayat na khmat chongki namar dei maka kaban treat yaki kadbah kacing shishapan kadai ke sweetie kabah ban siu kale kumbadai maka kabawat ya kata kajaka baru kabarai panwan hakata ka hotel ujak bat ke sweetie kila but nadien chongki ke sweetie kala kuslai kendian hakapuar bladam por bakawan hakata ka hotel don ubriu ubakerteng ubala pensiu ya kebil handrei ke klem priang ya kata ka treat na ubala bat kelas siu hi haswa bakan mi kapoi dor palat $10,000 kabai bam na kabenta san ngut kibriu ka sweetie kala buon chingmon ka klem pat yo lat ban ya bam lang tang bat ujak ba ye ngan lech shwa ban thiet wine namar hang ni kan remba kala ong AMP nyin shu ya order kadon bet hang ni ru ula ong tang shu hukum ula yo ban chiet kanu ka wine hang ta AMP nga ha ban lech thiet ki bam bat ka wine hang ni ki remba ti ran kamru ban kham sif ka pisa nang yaj ma phi shakmat ngan sawan tang shipang hi ka sweetie kala ong bat kala yaj artan ban lei thiet na dukan kabaran shabar na kata ka hotel ujak ban si ula ha ban yaj bat kita kiwei welcome kanungut phiran menta ka si ka receptionist chong ka restaurant ha kata ka hotel kala ong bat kala phu samrukhi artan sangut la ong ka director Ayana ali wan bat nga hatu phidan reservation ni booking ni em ka receptionist kala yalam yaki shoppo pila ban play da ka private room na ka benta chongi namar ba ni lawan na du na chngai shedu shani ka debet ban book da ka private room ban show off ya ka perlok chongka ka Ayana kala khot khnang ya ka perlok chongka ban wan bam shata ban treat keliang ban le bhai ka perlok chongka ha krukom ka ba kerpang map yangi barok ki private room la da book lot menta ka sngi ka receptionist kala ong kala pen iru da ka dur khmat ka ba kapan map ke restoran ke babun kam bat bun brio hadu kata-kata haki singi beladam bat hakata ka singi ru kumcu ki bakwa ya private room ki haban show up de ulain hatu omdon shu se ka private room ka bang lan mangisan ngot insa penlut shibun pha hatu phitikana phimla shu ban play ya ka private room na ka benta chungi ka director Ayana kalaong ka yo i ba ka business hangta kalong shisha ka bayat yeu bat omdon shu ka kamera ka bang lan handrai ka kwa apat ban show off hakmat ki babun bat hakmat ki parlok chongka lada ki kilong kum bakathmu kan kham so kraw yaladi ka receptionist kamla lei handrai hakapor bakamut kan taj ya ka jingtrwa bat jingkrapat chongka Ayana ujak ulawan hacan chongka kala kendet udai ubriu ubawat ka betiru ka habat pen kre bam daladi hi kala kan mau bahaken diang ujak ulakongu bat ulai signal yaka ka receptionist kelas nguthu ya jingmut chongu bat kelar khi hooj ali wan shani ka director Ayana kala kemen bah hapo men sim kidan box shisha kini Ayana hatu phi thu briu se hangni ka director Zanel kala lengo dang mentan klem la cheka shu na kabenta chongki handrai menta pat kensan kadon ka Ayana kala rumun hooj kam tip ni thu yanu ru ha ka hotel tangba lesi kadai namar ba ka ong bakin sapenlut shibun bha ka pisa hangta la bandai na kani kadaw bala penlong ya ka receptionist ban pli ka private room na ka benta chongki ka receptionist kala yalam yaki sha ka private room kita laingut ki kan thai kila dap da ka jinglengo ka kamera ka dap da ki decoration ki ba itenan bat ki parem dor ki sngo kumba kila rung ha ka kamera presidential suite lani VIP kani ka hotel kalong shisha ka batop ka director Zanel kala pen kloy ban shandur bat kelapus ha social media account chongka kadai ka boss chongka company ka baret bat ka hapru ban ya trailang bat kiwei ha ka por basdang ya ka company chongka
kampat cupoi syakum kata kejaka kabarem dor bat internet na kebenta banwan bam dei na kini kedau kahaban shandur ban pensa chicken mau ye kini kesingi kita laingot ki kenthei ki lashong ka director Ayana kalapet ye ujak syai director Sweetie ki kentien baka keren ki long kumba ka perkhat na kebenta ka Sweetie handrei hakaching shishapan ka khuslai yo baka Sweetie kalapet idang lek thiet ching thiet in sawan setang chipang hi laong ujak to kata ngin ya order ching bam sngo bha ban order bat chiet kinu ki papi kwa ka director Ayana kalabu ya ka menu hachan chok ka director Zanel kadba kita ki laingot kidang ya order ching bam ka director Ayana kalaong balai ngim ya order shibilor ka red wine ngin pen ki chat wine ayu hangni ki yadon haba ka receptionist kalamut ban kren ujak ula kernga par ula ong omdon kam idang thiet menta ka receptionist kala lengo balai ka haban shu thiet na shabar baro ki chai wine ki don lut hangta ka director Ayana kala ong hapo men sim hatu don kam se ban le kumta to kata don kam shu ban order red wine to pen kloi kata ngila kwa ban bam ka director Ayana kala ong bat kala bu artat i ka menu ka receptionist kala kongu kala pen kloi ban lej harangkat kita ki order chongki ujak uong ba uron kam ban lej pen lada ka Sweetie kalawan pai ne Ayana khublai shibu na ka benta menta kasi ka director Zanel kala ong bat kala shandor biang ka director Zanel kala kemen bha to compare ka director Ayana kala sngo sarong bha hapo men sim tangba manusisha utu ubriu bat ka tu ka kenthei ki brang shulej dang mentan ka director Zanel kala lengo ka itu ya ka director Claire tangba kampat chu i ujak lani ya ka Sweetie menshwa ki shudai ki parlok chonga ngadon ki kam bangadon kam bani keren bat ki te ngala call ye ki banwan ye join lang banwan ba bat ngi laong ka director Ayana ka director Zanel kala kongu komut ki te ki brio ki ba shuan ban bam namar kata kadaw unya da ka buwik ndala poi ka bam kan sa shandor shibun teli pat kan suppose biang ha social media master gidon ni kadok masi ka ba special bha menta ka singi hatu phikwa ne haba ko i ba umi na ka private room ka receptionist da ka sur ka basuki kala kran ya ujak ula karnga kadok masi kalong ka baram sngawi ban order lada uan tang bat ka Sweetie tang ba namar menta ka singi badan ber kita ki laingot ki we pat ki kenthei uti kena ba mau rengkat ber ka Sweetie kinam yo ban bam da ka ching palai men sim MP omdon kam shupen kre ki ching bam ka ba kila order loong hoi to ka receptionist kalapan kloi ban lej syaka cakashat ban ai ya kita ki order ujak layat kampachi ula sei ka phone bat ula call ye email chong u uparkhan ba ka dei ka por ka ba biang bha na ka benta chung email chong u bat na ka benta chung ka Sweetie bakin ya kendu hadien bakila dab bam namar kita arngot kin saya kendu bat ya syam haki sngi bat haki por bandang wan ndrei habala connect ka kemi chung u kala pentep bakam don hapo hotel hakata kapor ujak nang le kun manga bat ka beti gidang wat bat pej yiki project ki ba thamai lada phimut ban bam senang ya chekmat tangba ngasngo ba kadon kadok masi ka ba special menta ka sngi hatu ngan kol bakin pen kre na ka benta chung phi ka kemi chung u kalong ujak ula sngo diaw man sim khendiat to mei ngamut ban pani thu ye phi ya ka ba i chunga omdan kam ban kerki ka Sweetie kun ngatip ya ka wat khuslai ujak sngo lengo shu kat ka chingla ka kemi chung u kaladap wat ching tep pat wat nia bha shphang chong ka Sweetie lem kumta kanom sha hiru bakan ye chan bat ukhun chongka hoi mei sngo bha ban teng bat ka kam chong phi ujak ulamut ban bu no handrei ap khun ngadan ban yuthu hapi ngakwa ban tep bat ban yo i baka Sweetie kalong ka brio ka bakumno badru hatu kalong ka bakwan spa ne to wanam yuthu yaka bangaladap ban wan pai ka kemi chung u kalong kensan mei kam dei ka brio ka bakwan spa ulaong da ka chingbun chingmut hoi ngaru ngaperkhat kumta tang ba ngan pechwa yaka ka biang ne hadin kata phila ban wan yalam yaka pan ye kendu bat nga wat pat kerki ka karen li kala pej ya ka Sweetie leng ba ki security camera hatu phidei shisha ka khun unong shun chonga tangba phimi long kumta ki kme ki pa chong phi ki dei shisha ki basbun banbu banta ye phi hasanda ujak nadu ba phidang ren
ujak udang long shida bha te ngahaban husiar ke currently kalong suki haladi mei pikiran ya ke kumta kasur jong pi karet palat ngam yo sngo bha MP omlelei khun ngan pechwa ya ke bamenta haswa pinyalam ya ke sweetie ban ya kendu bat nga wat khuslai shphang kata ujak te banle kumnu to mei ngin saya syam pat kata to sabam kat ka pi kwa hoi to hadin balabu ya ke fun ulayo I ba ke sweetie kalawan phai bat kalaya chechan chong u balai tep email I perkhan ba ke sweetie hatu kadai ka bakhwan spa kamlong shisha pat kumta namar la dai ka bakhwan spa ka sweetie kan chen dala chiet bat leng pat ubri ubariu spa pa ye phi keren bat nu ka sweetie kalawan chechan MP ngaklam ya keren bat nu ru ula kernga ula pelan beryalam ya ke sweetie sya kamala ka bachelor du mentakasngi tangba namar ba email jong u iklam dan hangni badru baka kemi jong u ka ong bakan pen bat bishar shwa ya ke sweetie ka bha ba nampat kerki lani ba namle kumta ya kata ngin yerung no baro arngut kilapan kre pan yerung handrei hamar kata kapor lapli neng kong ka jingkhang kadai ke director Ayana ka balong director sweetie pidai ban siu neng kong shwa ya ka bil ngalarai ban ya trailang ber company jong pi hatu kamlong ka jingle ran lada ka director Zanel kan yo I bat tip badai ka sweetie kaban siu ya ka bil hadien ka hapan buri bat show off hakmat jong ka director Zanel ujak utip baka persyang banle ayu kakwa ban beteng ban show off tangba hatu unshusha ya ka bakan le kumta en le kumnu lada ka kentaj ban sign ni ka kontrak hakabakun ujak ulong to namaro phila mencur ya ka kontrak te balai phim sign ya ka badru ban siu na kong shwa ya ka deposit ujak utip baka sweetie kalawan ra rengkat bat ka kontrak ya ka ni ka story en beteng biang pat la syai ka sngi sengubhaw nam klet ban like ban share ban comment ya ka ni ka video Satya sok bat ngin sai syam yang pat la syai ka sngi khublai shibun